Kanipat ke jing hikai ke bangadon ban sedang menterisni. Kadai ke banga ai kerteng ke jing sedang ke badai kan yalam syabadai. Ke jing sedang ke badai kan yalam syabadai. Ketakadai ke jing hikai ke banga kuat ngan sedang nadu menterisni. But nginyepet ya kini ke jing hikai kat kaba ublay uyalam aga jing sngot ho jonga ya ke ketien ke jong trai ngan peni ya kini ke jing ikai da kaba ngan persyang ban wanra kat kum ke jing shai jonga ke bangayo na ke jing ya lenti baro kata teligi senam bat na ke jing sngot ho ya ke ketien ke jong blay bat kabalai na ke jing yasham ki besaudang bat ki jing yakendo haga jing syakri blay ngapoi hagani ke nongrim ban hikai kadai bangayo i baka jing sedang kabadai kan penpoi ya kibriu haga bakut syagabadai henry ke jing sedang kababakla kala ban penpoi ya kibriu haga bakut bakinumpoi syanu haga bakatno nakatakadao ngakwa mentagisni bahaba ngakran ni jing ikai bafin persyang ya kaban simkiai ka penet jingmot namarkani kabangan keren mentagisni kadai ka ira ke ai kabangan ong kabakraw palat aga jingidai bat gajing syakri play ngan keren kum bakalong ngan keren bait ya ke ai kabasyai kadar kabakat kum naga ketien ka jong play bat ngada kami nanti ba ya kitu kibasngap bat kibapenet jingmot kanwan ra jing syai api kumnufin syakri kai ke jing syakri kumnufin le aga jing syakri syai pin le kumnufin yai kanang bafin poi syagabadai haga bakut chofi tangini pet ya kene ke jing hikai ya kene ke por ngap hangan ong biang sisi ni ke ketien balada baklas dang la baklaru ke jingkut tiga dega ba ma kata ba la ngim sngot wo ya ke jing sedang dengan peni kendiat tang kendiat ya ke jing sedang kabangala jukren na ki por ki ba mensyua andai nganum la ya lat nang ni ngan peni kendiat nganum pat peni the bible shibon hagen ke jing ikai ngan peni syua da ke jing sngot ho jonga ya ke jing shakri play kaba nadu sedang tangini pet ya kumnung isdang aga jing syakri yo blay kabaning kong kabangayo i kidon kibrio kibas dang ya ke jing syakri blay naki jing sedang kibaper baper don kibas dang ya ke jing syakri blay naka jing kelak kabamut kabashisha kimju syakri yo blay kila jingai no blay kila jano no try but hadin ba kila yat aga ni jingim kila poi aga jaka janga jingjat but hadin ublay habadan manu badwai bayasai bayalam baykai bayaslak bapani don na pren jonki kibayo aga jingta jonga jingpen mo jingpen kendo jong mansim ko bagi sngot ho bagi dan gopop bat ki kala ka bamut ki pai shu trai bat na ki kala ka bamut ki tu ki brio na ga jing em ka barim ki de snot ho e ga dor jong ka jing yap bat ga jing mi pat jong jisu ki de snot ho e ga dor jong ka jing it ka jong play ga jing em jong ki ka tu ka jing sedang jong ki tu ki brio ka dai ngala ban ong ka de ga jing sedang ka badai ha ga jing syak ka play don pat ki ba sedang ya ka jing syak ka play na kabala syukha hagayin kristan fikani ke jing sedang ke khamba khlak ndiat
ngaong ngamong kendiat ka khamba klabun namar khambun ngayo i baki don ki brio ki ba shakru yo blay bala khai ki hagayim kristan but ki shu imbet kumto klem da le ege sneo ki biang na dong sedong ki biang ker kom im ki biang na dong sedong but kimda le shiki eki jong kani ga pertai but hadian na to ki ya bet kumto hi ki shu bet kumto hi ki biang ke jing puli ki biang ke shong kha shoman ki biang ke trei ke ka ta ki biang ke jing imbat ki shakri ru yo blay ngam ong ba kadai ka babakla hanre ngalap batang ka taga jing sedang ka babis sedang naga jing ka naga ying kristan bat pi im ka jing im ka babet bat pi perchang ban shakri blay kata ngalaban ong kadang bakla namar uway pa uway brio undalong kumno ro udan kam ban shem ya ga jing kala ga bomat aga jing fi ka takala pen sneo ba ya ka jing sedang magidang ibrigi ba sedang naga jing long babaha ngakwa nga ong fi kadan kam ba wat la da pilong babaha wat la da fi dei ki prigi ba bet wat la da fi im ka jing im ka ba don buram handai la da fi sedang ban shakri yo blay kadan kam kata banda mat ya ka jing it ka jo blay bat banda sham ya ka jing la ga bomat namar ka bible ka kran shai ba brio baro udan kam ya ka jing khasian ya ka jing kapat aga jing tangan pensyang selamang ta kabalai ngayo i bakidan ki brio ki besdang ni ka jing shakri blay na ka jing cha saudong Fidan ki brio ki be kendo i ka jing cha ki bobon dan ki be kendo ni ki jing cha ki besniu ki be but ki pai no so blay but ki sedang shakri yo blay nang ta dan pat ki brio ki be kendo ya ka lok ka balong kristan ni ulok ko balong kristan but ki kala kristan no but ki sedang shakri nang ta yo blay khambon ngayo i kataga jing sedang kadega ba bakla kata dan ki sedang na ka bagi siya kendo parlo dan ubay kendo i ka samla yo samla ki dan sibon ki ba ka jing sedang kam da day e ka ba day namar lada fi sedang lang taro lada fi klem shem bi ka jing la ka bomad lada fi klem mat i ka jing ka arsin bat i ka jing penim ka balambaw Jesus Christ filaban shakri yo play Hari kita jing sedang kanum yalam fi shano lada fi klem shem shua yo Jesus Christ aga jing nang tangi ni pe sakikat tu ni ki waipan don kibas dang ya ka jing shakri play hadin bakila kutlut ki aga jing ay nuksa kawai kabangiyo i kamba kadai ba kidon ki brio ki ba nadu dang kena ki puli ndala he ki poy shi ki shongkha choman ndakila yo la ki kam ka jam ki tray ki ta anda kila shongtha na ki kam ki jam ongno nda kila poy shi ka retirement nda kila shongtha na ki kam ki sedang shakri ublay ngala man ong bawat kataru kampat daday ka jing sedang kapaday kadai ka babakla ladang sedang tang nang ta ngam ong banginum bit ban shakri ublay din bangila retire hari kan mau ka jing sedang ngakren ya ka jing sedang kanum day nang ta ka jing sedang kadai hi banwan na ka jing kala ka bamud but na ka jing sham ka bashisha banublay kidan sibon ki bring basdang na ki babon ki rukom haga jing day baga jing shakri blay dan ki bashus ngotanat banyo i ki kristan ba ki let jing sen
bat kilong kristal no, bat ki shikriyo play. Ngala ban ong makatali lay ka day ka babakla, kadan kami away po way, bondi siyam. Baru Jesus Christ, unamat ya ka jingpanim, unasiyam ya ka jingit ka jong play, baru nasngot ho, bondi brio, ubalayo, ya ka jing, panim ka basisha. Kataga day ka jing sedang, kebetulan kam. Ngamut bangan ikaya kini tangi kata. Kani ka bang kren sepang ka jing sedang ka badai, kanyalam sebadai. Pitip ngamut ban kren ya ka waipat ka benta. Berkata ka day, ka jing sedang ha ka jing day, bat ka kam ka joblay. Ha ka jing day bat ka kam ka joblay. Nakwa bangan pen fi ya kani katugan ni anwan ra nuksa nagaktiyon ka joblay. Fi ka kani ka jing shakri joblay. Nangini no ya ka tay ka jing shakri ka basu shakri kumto. Aray ka bang kren nang ni ka day. Ka kamlong kani ka bang kren ya ka kam ka joblay. Nga kren ni ki brio ki ban poi shadu ka kerdan bakinlong kinlong nong yalam. Ha ka kam ka joblay. Ki ban poi shadu shi ka kerdan bakin yalong kita kinong tray ya ka kam ka joblay. Nga kren ni ka ta agani ka por. Kilaban long ki apostle, kilaban long ki prophet, kilaban long ki evangelist, kilaban long ki pastor, kinong kai, kilaban long mano. Nga kwa ngan pen fi ba kumno kani ka jing sedang pat ka ba haga jing day bat ka kam ka joblay. Ngan kren ni kani kat kum ka jing snot ho. Ka mga don haga jing ya yung tijo ha baru try. Fi kinan ki brio ki bapoy siya ka kerdan jong ka jinglong nong yalam. Haka kam ka joblay. Ngalaong fi ganun pat ay di khot Bible ngan pen iswa kat tu kan ni agani ka por. Ki don ki brio ngan ong biang ya gani ka ktiyan. Ki bapoy siya ka kam ka joblay. Siya ki kerdan ki ba kham shalor banlong ki nong yalam. Nakabenta ka kam ka joblay. Fikidan ki bapoy siya ka jaka. Jong ka ba kilong Henry ka jing sedang jong ki kaday na bamlon na bamlong Pi ida pi pet yakini ki brio. Pinyo kidon na aga Bible. Kidon na gini ki por ki jing imata. Ki buwan ba. Ki ba sedang ya kaban shakriyo play. Nakabamlong But kipoy shadu shikakerdan jong kajinglaw nang ilam. Nga kwa bangan kren ni kambria agani ka por. Wat nung type nga kwa pinshay ba agani. Fin da pipet yaw Petras. La da pipuli yaw Petras. Pinyo iba ka jing stang jong Kaday na bamlang Naman pipuli yo Petras pilap yaga katkum ka jing yo jonga naga Bible. Nga puli gini ka Bible nga yo iba ka jing stang jong Petras. Kaday naga gospel ka jong Lucas kung nang kapasan. Bau Jisu lai yaga pong ka Nazareth upan iga liyang naladap uang nyat iga liyang si Bajaliw men ngat iga do ka Petras uang troay nga layale sitom baro si met nray ru nga klem yo. Nray na marga katiyan ka jame ngan penihar yakijar bandaule igani uyo kidoka kejaga kamba bat pipule nang to yakendo malbang ndaw yo igani bo Jisu le kamba yo kapengendet kakta igajing emjao bat usnot ho bo de brio bo pop hangne kabamot kawan gajing kta jong blay yagajing em kajao ulai chau Jisu dem khose obaduang ko try to let no nga nabanga ngadi brio bo pop Jisu ang Petras melong nong tong doka Andrei menlong unong tong brio na du ni sni
But Petrus hadin ni usdang artat ban no igaling igakam gabarim but usdang ban boat no artat yo Jesus Christ. Nda pipuli igani galino pisot po yung nubrio. U Petrus usdang nang no. Fi usdang na kajaka kabaw detang nong tong doha. Ubam tip ay emi gatagakam jing shakal play. Nda fiyo iyang ni ba ujisu wanwat yu nagajaka ka ba umlong nagajaka ka ba umtip ya. Hang ni hiru ula da ay iya ka kami uang melong unong tong do khan re na do matagisngi an pelong me unong tong brio baru Petrus u priang ni baru yang jat ulet ubot ujisu. Hot ngamut unong ba ulong nong yalam no. Henry usdang ban bot ujisu na do ni sui. Ang no dakwe ke kentin ulang senran ujong Jesus Christ. But no buat yo Jisu vio I udan sibon ki jing duna. Udan sibon ki jing bakla. Aga jing ya nanti. Ubitar, utwatchen, ukerki, kren klumar. Kat do lele upay siga jaga. Kaba ulen yo Jisu, utim sendan yo. Uklem ngay tagapor ba Jisu lamipat. Jisu let wat yo. Kat do vio I ba. Hadin bu Jisu lamipat naga jing tak. Ulit ikendu baru Petrus kat do day haga duliaw Tiberias haga gospel jo Yohanes kalanang ka ba arpuway. Bawang kusiman kun jo jona me iit yanga me kham iit me yanga banikine kulilay sin pigimao bat na dep nang to u ati u yigilang berat. Ketugani ka bakat do kabaw Petrus we can do baru Jisu ang nga percaya adim tu jimi pa. But adin sao posni u Jisu kiulo sibneng. But fiyo I bo blay ndaw lawan daw man si makoy lapan baptis iki lapan dap daw man si makoy. Fiyo I Petrus uyang man kren la ijar ki kalabamot. Hadin tang kandiat sni sana jar ki kalabamot. Ukalalong uway na kinong yalam. Kishakri jong blay uba poy sngap ang sedang ini poy uba poy na jaka ka bamlong uba wan na jaka ka bamlong upoy shiga kedan ka balong sedu shakli ngakwa finum kurki ngini pet bahaya gani gijingam ngini pet bahaya gani gijing sedang jong gijing tray ga kam ka jong blay bau new brio usdang kajing sedang jo ugadai labam tip tang bau poi siga jaka kabulong nong yalam ubakrautam hagakam ko joblay ta na ko finio e ta ktia fiki don ki brio ki bapoi siga kam ko joblay ki basdang nakajaka kabala long ngan kran bet kumbagalong hagani ko por Kidon kibasnam ia kakam ko jo blay nabala long Fikini ki jingya nanti ka babat u blay kadai ka ba piap ya na ka wai ka sin jam sha ka wai ka sin jam na wai mau jam sha wai pa mau jam kabamla setia ban ong bangan sulong daki iki bakin chapurtei bat bangan kelalong nong yalam haga kam jo play kam lalong kumta kala penjat ia ke kam ke jo play habangi bakla ke jingsna fiyo ine am ia kene ba lada ubrio usdangi ke kam ke jo play nakaba ula long bat ukelalong ubrio ubadon haga kedan kaba khamakli haga jing shakal play finu iga bakut kan poy sujue
ke khamlang serious kini ke bang keren kham tam ye ke leadership ye ke jinglang nang yalam ladau brio usdang naga jaka ka ba ulang niaw ula long ai hakatu ke jaka ka bu shikri ula long ukunja nang yalam handai hadir ni kitau ki bakatu kan ni ukun ria no bat upai shakawi pat ke benta ong no de ki kintian usdang naga jaka ka ba umtip ai ru am ya ka ba kan jaman sem bat usdang ban kin ria no nang ta ban let chika ba kan jaman sem baru upai shaka jaka ka ba khamakli kumunong yalam ga ba kan jaman sem nda ulayat kumakatu kat ne pau pos nem pin sayo I yagane se bona prenja fi finum realize se kata ngan pin I mangai gane fin sayo I bakumbau brio usdang nang to un sa pai sheju hi na gatu jinglang jo ndawla pai shekhli shikadan ga kham shala namar fi ik ba fi shupong ka ik ba fi shu put on ka ba fi shu imitate ka ba fi shu pertobo kanumla ba neslem nda haba pila shakri you play happening ka ba pia kendo agajim fin se yo I to ko originality ka ba visdang na ka to rukom kan sa pen pa ye fi ba pinong comfortable snap hapin sa long comfortable but ka to ka ba visdang man shua but kan sa yalam fi ba pin sa le biang kumchu ikato nakita daw ka khamlong ka ba kani ka ba ngakren la daw brio usdang na ga jaka ka ba wan na ga jing shakri ka bam da nge ye ga jing trai jaw man se mu ko ka bam da priang le si ye ka ta ga jing trai ka jaw ka mo ki ta ki jing ong no ka jing ai ki jaw man se mu ko usdang na ga jaka ka ba shu shem yo trai nang ta o shu ya be kum to nang ta de ula long ga jaka ka bu dan ka barin para din nang to usno tho ba kami ha ku kundri ano usdang no da ka wai pat but umut bania ye ka ban pertho bot ye ni ga jingle ka ba kan jaman se pin se yo I ba ni ka jing im jo ga jing shikr play ka ba ka perthai ka ba kan jaman se la da ga dai tang ka ba ngi shu practice bat ni pertho bot ne ngi shule kumbale ki wai kanum ne islam ka to ga jo kal air ka to ga jo ka ding ga jo play fin se yo I kan pen poi gitu gi brio ndakila yang na jaka gi khamalor ndakala khamlong establish kala scam ga nda habakala biang na daw so fin yo I utu brio un se slip biang shagaju I ka jaka kaba unlang comfortable ba itu kaba usdang menshua namar kumbau brio sedang kum tahu nagadaga daw nga krani gani daga jing yo I kaba jingay ba fin yo I gani ba balay ba kibrio nga kran haga jing day ba ka jing shakri ka bagan jaman se balay ba ka poy hadin nda haba brio sedang ulang brio bukrao ba brio ki yo ki ka kodor na tada udan ga dinga jo play na tada ki le pot ki brio to la yang ga jing tray ba hadil pat upoy biang shi to jing long ka begitu ki brio adin ki lingo balay tu brio shwalo kum to mentapat usdang wan biang shi to jing long ka ba ikumba ka kalalong biang ka rukom jing le kuma ka barem ga niam ga rukom baru sedang hiar biang shi to jing long fito balay kawan gani ka mga keren mga balada ka jing stang kadai ka babakla kan pen poiru shi ka jaka ka babakla nila daga jing stang kadai ka badai kan pen poi shi ka jaka ka badai ini kitin ibang akuang ngan keren kadai ka badon kam adu kata-kata
kum no visdang hagajing David kajing tray ke kam ke joblay ngam kren ni kajing shakri ngakren ye kajing tray kam play kum no visdang ngin kam ni kren ni kene hagani kajing kai jo fi ingan peni fi ba ubrio fi pet yo Petras tangan peni fi ganuksa fi pet yo Petras ula bot yo Jisu hak tiel kaja ula yo ikum no Jisu le ula yo ikum no duai ula yo ikum no u yele igmensin baman ula yo ikum no Jisu ule abadan ki jingele ibjur ula yo ikum no Jisu le ndaw yakendo igibrio kibalong reuniam kibalong rio protei kibalong kilo sinchar ula bot nota khamtam le ula po isha gi jeka gi bukin jamsim la lamu Petras shawlum jogo jinkla dor uyo iu Elijah yo Moses ki yang lang madu Jisu ula rong shaga protei gi bukin jamsim ula rong bon ba bat o minsim khoy bat ula yo ikum no ba minsim doble tray haga jing jong Jesus Christ ula yo ikum no ko jing ya den ti ga jong ugalong haga jing dei bat kene ga jing shikr play but kita ki experience ki jong ugi bola ya islam hadian u Jisu na labiang wa la hika islam yo ula bot ula dan experience sibot nak labiang u play upen ko yu do men sim ko baru sedang mania hakabor ke jong men sim ko but yu i ndakawan ke jing klumar agus ni Pentecost nama kadang ke jing klumar ka krau udai mo ubo penbe ikut ke jing klumar da ka bau yang man kran ni ke tien ke joplay fi hang tangan pen i fi ko wi kan nong la da fi khlem rum shaga ba kun chamen sim kham slam ban tip ke jing tray kum no men sim joplay tray kum no men sim men ksoi ke tray kum no men sim breu ke tray kum no kitu ke jing ja ke tray kum tu balai ga long kum tu la da fi khlem rum fi khlem experience fi je perthu bod ye ka balai ki wai pinse yo ie ko wi ko par kanom ne kan poi biang shi jo pinom lang comfortable bat ke tu jing ya menti pinom sut lo dro bat na kwat mo daga singi mangan pen i finang ne ba pinyo ini ke jing ikai kadan kamba pindar ke jing snang ga badai bat ublay laki eki ba kan jam sim manum kirki banya si porngan sa pen i sho ye ke jing ikai haki jing ikai ga bangwan kan lo ko jing ku ye ki bon haki jing dai ba jing shekal play fi nda fi pet ye ka jing shekal play na ga jing imzo Petras fi yo i ba ga jing shekal play ka ban poi shika kadan ka khamsalar kam dai ba pin shupur tu bon pene ba pin mat pin sham pin yo sngo ga jing khat ba pin ya lenti khamslan ban long ki sunran ki ba shishangan sa ipin i fi ye ga jing ikai ba u sunran u ba shisha un sa kulalong unong yalam u ba shisha harai u sunran u ba bakla un poi shi ga jing long no yalam ka ba bakla kata kadai ka ba ngimla kia kata kadai ka ba ngini kundu ba aga jing ya dinti ga jangi aga kam job lai dengan sepen i nang ni ga jing ikai ye ga jing im jo po ye ga jing im jo ki wei pa ki brio job lai bat ngan sa wanra shi ga jing im ga jangi ye ga sngi ku mo le bangin um poi shi ka ik ga ba bakla adin andrei bangin la ban yang bai haga ni ga linti ga ba kun jamin sim da ka bangin nang ngam na ga ba jiliu shi ga ba jiliu bangin nang ya na ga bor ga job lai shi ga bor ga job lai bangin nang long ka jingkel khu na ga ga jingkel khu shi ga ba ga jingkel khu bat bangin bat ye ga jingla man sim ga ba im bangin ya ga jing shir ham ga shisha na ga ba taw Jesus Christ compare what ni long no yalam ki ba kraw kat no
comparing idan ke jing shakri ka balang ka ba kan no nginum slip the din and in progress sa khman ya ka ban boy shi ka jing om siam ka ba kham jili shu shu replay dengan nget ke ni jing kai kan saya rap pi shu shu na ni khman abin snot ho ya ka ktir de jaw play de to ni tuai agani ka por ko pa de ka do no baro na wan ra ni ka jing kai ngakwa bagi briu kinyo ya ka jing shai bagi jing sedang ga badai ka tuai kapan po yagi priyo siya chaka ka baday kan khur utray gani jingi kai baka no jingi rap yagi babon bagin slot ko kum no kin shakri kai ga bagi day banle shay gi day banle ban ngi ngay ublay try many rap yagi jing im jingi ban men pelong yagi jing im jingi bagin angla ban yam scam haduk tasngi ga ba kot ka ba malapo ini ya shine ka pura kateng ga chisu mitwai amen. Doblen kul khubi pi ku bleshmo.